Te ngin poi ha ka lynnong ba 13 jong ka Nyngkong Samuel, ha ka lynnong ba 13. Dei hangne ïa kaba ka jingsdang jong ka jingbakla jong u Syiem Saul. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u briew haba u sdang ïa ka rai ba bakla ha ka jingim jong u, u poi sha kaba kham bakla, sha kaba kham bakla ha ka jingim ka jong u. Namar kata nga kwah ban ïalam ïa phi ha ka janmiet, haba ngi peit ïa kane ha ka jinghikai ïa ka jingim ka jong ngi. Sa wan plie ka lynnong ba 13, ka ong kumne: U Saul u la synshar shi snem, bad haba u la synshar ar snem halor ki Israel, u Saul u la jied da u 3000 ngut na ki Israel, 2000 ki la don bad u Saul ha Mikmash bad ha lum Bethel, bad 1000 u la thad ha Gibeah Benjamin. Te kine kiwei noh paidbah u la phah uwei uwei na la ka jong ka ïing jai. Ngin pule ha kaba ïohi ka jingjop ïa kaba U Trai u ai ïa ki Israel ha kaba kum katu ka por. Bad kat shaba ki leit ki ïoh ïa ka jingjop ïa ki karot jong Philistia bad kiwei pat. Hynrei ngin pule ha ka lynnong kaba 5 ter ter, ba ka Baibl ka ong kumne: Bad ki Philistia ki rai lum lang ban ïaleh thma ïa ki Israel. 30,000 ki kali ïapom, na ki kali ïapom haduh 30,000. Bad 60,000 ki shipai shong kulai bad paidbah Bethlehem, Jerusalem baroh riaw. Bad ki la wan kiew leh sha dara ha Mikmash shaphang mihngi na Beth-aven. Haba ki Israel, ki rangbah Israel ki la ïohi ba ki la hap ha kaba khim. Ki la ïohi ki la hap ha kaba khim. Naba u paidbah u pisa eh. Hangta ki paidbah ki la buhrieh ïa lade ha ki krem bad ki lawbriak, bad ki mawsiang bad kut bajrong bad ki thliew um. Haba hap ha ka khim. Nga kwah ïa ban kren ïa ka jingim ha ita i bynta. Namar nga kwah ban ïathuh ïa bun sien ki briew ki shim ïa ka rai ba bakla. Ym dei ha ka por ba ki ei ki ei ki biang. Hynrei ba ki hap ha ka khim. Ba hap ha ka jingeh. Ba hap ha ka jingsngewsih, ba hap ha ka jingkhuslai, ba hap ha ka jingkthang, ba hap ha ka jingkhih jingmut. Namar ka jingkynduh, ka jingïashem, ka jingim. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ki Israel ki la phet rieh ïa kane ka por. Haba ïohi kine ki nongshun kiba wan. Nga kwah ban ïathuh shuwa ïa kane ki shlur, shuwa ïa kane, nga kwah ban ïohi ki ïeng ki ïaleh thma ki jop. Hynrei haba ïohi ïa ka jingeh, ki sdang ïa ka ban sheptieng. Bad ki la phet rieh, ong ka ktien ka jong U Blei. Khlem Baibl ka ïathuh ki la phet rieh. Ha ki bniap ki la phet rieh, ki mawsiang ki phet rieh, ki krem. Ha ki kut bajrong bad ki thliew um. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Sngap pule mynta kaba 7, u Saul te u dang sah ha Gilgal. Bad kita ki paidbah baroh ki la bud ïa u, ki la kiew thad. Baroh ki la kiew thad thad namar ka jingsheptieng. Bad u Saul u la kiew kaba mynta. Namar ka jingsheptieng ïa kine ki kali ïapom kiba 30,000 jong ki Philistia. Bad ka Baibl ka ïathuh ki la leit sha Gilgal. Ïa ka ban wad ïa kaei ka sur kaba U Blei u kren.